syok saban ngami kaya ka tempel nama mi pengkreanga utrai nga ai nguya mi utrai mi iya ngada kasam jong mi bisat yang banlong ka tempel hapo jongan kanika kamrawom daki mawas nada kakti jong mi bithau ya kami ibet banjir pansyong kum hanga kum hanga kum hanga Jesus hendak gua banlong kamra sudah belabu belasan daging bu payot misem kijing duna trai tu bentet mentah kain syong u men sim bakut men sim u belai nang ta u trei ben ki ben kun habo jong ngawat ni no trai nangam kwa banlong kamra sudah Prabu belasat daging bu payo trai misem kijing duna trai tu benbet mentau kain syong u men sim men sim u belai nang tau trei ben ki ben kun habo jong nga wan mi no trai nanga utrai nga ai nguya mi utrai mi yang ada kasam jong mi bisat yang banlong ka tempel hapo jongan trai kanika kamra uwom dagi mawas nada kakti jong mi bithau ya kami ibet banjir pansyong trai nga ai nguya mi utrai mi iya ngada kasnam jong mi bisat yang banlong ka tempel hapo jongan trai kanika kamrawom dagi mawas nada kakti jong mi bithau yang kami ibet banjir pansyong kum hanga mi ibet banjir mi ibet banjir pansyong kum hanga kum
bên ta cả chính tình em mi lệ hàng na bên ta kasih petiangku mi ai hàng cả chính bám chính đi chẳng cũng tranh xem kan let kawan katia kadem saka pat padang duna na benta kajing ben trai nile hana na benta kasih badiakun di ai hana kajing bang jing di jan cũng tranh xem kan let kawan pat katia kadem saka pat padang duna Jisu tang yami ngan ai mo na marjing le jommi kani trai shisha kalong kamon jommi kawai hadin kawai nganyong hom don tarajur hom la suban thau kat kini ki jing le pla ki ba mi ai nga ai ngun ji su tang yami ngan ai ngu na mar jing le jong mi kanit rai shisha kalong kamon jong mi kawai hadin kawai nganyong hom don tarajur om la su ban thong kat kini ki jing le pla ki ba mi ai khu blai si buồn an ra Shisha kejam kejangi ya cibun kita ki eke kejam kejangi Henry ai bengen kemai kini kuai ba ki eke ibaro ki baja kejam kejangi shisha ki long ki baja namar kadon kata kejing tu kaba uble ulabo ha kejam kejangi ai bengen kemai kini kuai ba kita ki jing kenjuk ki bawan ro kejam kejangi ki dei kita ki ba ai la ni kita ki ba hikai ni ha ki eke bahi ni le But I bingin om kalitan yang tak jingkling benong balay klay ang ako ni Henry angin ay nguy u Uli tang nang taki iki kibabha Henry angin ay nguy u nang taki iki jingkling jo kita kibihikay ni marlakas ni kajing kajani ay bingin wan hakmat kajaw hani kajaka ay bingin wan hakmat kajaw hani kabor nakatakab siyam pan ay nguy u nang taki iki baulali ang kajing kajani Ginang jingkling jo Jingkling jo bawan hajing kikayangan ki ai baro ki dia ban pinsan yangan non kapon om don kin pien so ban pla ban duai rue ban puli om la hatak rai ngakner kikti kam shatrong banong yang sa si sen jing tenjo jing tenjo bawan han jing im ki kayang ki ai baro ki dia ban pinsan yang don kapor om don ten liet jo ban
ban lieng hang ni ban pelaru yami kin piu jing yaro yami ban mani biang ne om biang ngam snap ya kata ngan ai ngo yami ngan ai ngo lupa na benta kani kasih atrai bangadang yoi kum coban syakri ban lieng hang ni ban pelaru yami kin piu jing yaro yami ban mani ho biang ne om biang ngam snap ya kata ngan ai go yami ngan ai go lupa ngan ai go ji sutang yami ngan ai go namar jing le trong mi kani trai shisha kalam kamon trong mi kawai hadin kawai nganyo om don tarajur om laso pantau kakini ki jing le pala ki bahami nga ai nguji sutan yami ngan ai ngu namar jing le jong mi kani trai shisha kalong kamon jong mi kawe hadin kawe nganyo trai om don tarajur ngam lasu ban thau kat kini ki jing le pala ki ba mi ai khu blai si bun a trai khu blai si bun jisu nhai ngo em e trai nhai ngo em e jisu Hisha dengi berkat ya ke ke butra la le ke jem ke jongi ngim don ngim la shu ban yo ik ta ki ki ba uji su la ai ke jem ke jongi ke jem ke bangi yo shisha kalong ki ke bu la ai ke jem ke jongi pat dengi poi berkat shisha ya kata jing le ke jong ngim don kentien shu ban ong ngim la shu ban ka kentien khublei shibon karet palat kirit sebab palat ban ai ngo si sayu tau la ai kini ke jim ngi kalong kentiat kapor kalong kentiat ka bangi ngi la ban ai shu Henry wong ai ke jim ke jongi shu pat kata ngi wan ban le kini ke sinye ai lot kat ka bangi don shu Hisha om dan tarajur balak ban nyo om dan shu kata tarajur balak ban thau kat no ula ale ke jim ke jongi kat no ula ai ke jim ke jongi kat no ula ale om dan kentien shu ban om dan shu om la shu ban nyo si sai ke bo ula ai ke bo ula ale ke jim ke jongi Bentakan dikasih antara pengadang yoi kumjuk ban syakri ban yang hati ban pelaru yami kentiu jeng yaro yami ban mani biang ne om biang ngam sengap ya kata ngan ai ngu yami Hisha bengi bersong kini ke Jaka EP Dev kini ke sini bengi dan ngila penyau Hisha ya kata ke Jai ke Jongu atau ngila penyau nggak kani ke bridge ke boong dan bentak kini ke sini atrai bangadang lak penyau I kumjuk rumah Syakri tinggi perkat Hisha Mofi ke Hisha ke ba
ngimla sure te nganga dan ke testimony phi dan ke testimony ba utrai ubha do kata ba ngimdi shisha banana kini kajaka ngamdi banana kini kajaka phi banana kini kajaka phi banana kini kajaka henry pat ngidang yo sa kini kuwi kesipat kebengi ngila banong sa kini kuwi kesitrai ke bambi ba ahingi banganang la banyo ipat sa shisien ke shisha kata u ka ba uji su la ai ke jam ke jang iba ngingil adi banong try ngam dei ban yo kani ko ni kita ngala banong kadi ke mensiam ke jang but ngakwa pengin pusan shy kani ka bridge ke bangi yo ba lam tak kani ke sia try pengin syakri ame kum juru bengidang la ban ring kani ke mensiam biang ne om biang nganom skap ya kata Henry ngan aing ngo ya me ngan aing ngo lupa lada ka situation ka jang ko ong bang kampat biang ka situation jang kalang long face tak Henry pat ngin aing ngo lupa yu nam ta ki wo dan ka jam ka jang amen pi ke shisha ka ba uji su la le ka jam ka jang pi ke shisha kata ke bangi la banong bangim de banang kini ka jaka Henry ngidana kini ka jaka ni kong te songop lai try na marba mo kum mangi rai te ni kajing rai de kajing ring bat kajing penihar mensim ka ba utrai ula ai ngi te utrai ukwa yu pat nangi kwa i pat kwa kaspa ka pho gajongi kwa te ke bangi dan ma de kwa pat ke kajing em ka ba ula ai nam ta jongi ka de ba ula pen em te ngi mo kumba uble wong ba kam omon te ba ko ka mensim kan jan do te de baro kin poi ka jingkala ka mamut aso thu kadi katahi ka babat scam pat ingi em aso thu mo ingi VP wiru beron ni ka jakar kam deira ka jingla ka jongi ting tangkawi ka bangi ka banga shimet ngas kongo pada utrai na marba sa sisin udang ay kani kala bangan yo ban mani ban syakri padi u sa sisin nge kadi tangkatahi ka ba ngasit so thu tang ni ka wai pada bangin da syakri utrai te bunsin kumangi mo as a praise and worship team ting is ko ba kata ka jing mani ni ka jing aro ka debe haba bun brio long ting ipe iki brio mo ting ibun ki brio mo ngilong kumno na iyo min sim de begin tambahangin drive ha re brio try umpet ya kata te mo try ong ba wat kita kinong mani kipan mani ka min sim o jing sama yo ne sa bingi iya kata tenga soto ba ting em mo ngi latem every Sunday mal syong na mo te kam da date na marting em ding latem nga so bang long melende kata ting la syong na ngi tip bang haptem de mo firu hap roi ding latem ngi hap ya ka praise ka worship te kum ta te ngi la sung thu kan kum nu kan ya te ma sung thu pa de ba kata kam date ban long melen pat ngi te mo ba ngi latem long sequence te la long mo ban syong Repere ni hap so thu pada bangidang yo ikalat pada mangin syakri gim dapat ban ino itu ka presence ka ba utrai tu usong ma utrai ru usong tara ban syong ha kita ka jingero jingmani jong ki kiri khut ki jong ute tengah so thu tang kata hi ba utrai u dang ai ngin kalat te sa sisin ngidang yo ka step bangin ringin penihar mensim ngidang yo pat sa sisin ban pette ki khamat ki jong ibun mo ki brio ki thia men me kimpet chu te yes long smusi te nam ta jong ki rumah kaba ting kimpang kim stam tama isu banano be ki klalet no te ting ngapur khate ngong hanglu ka jing em jungi te ka song ki bingi don long jong nu te kini ki mo tamatang kan ni gawai pangasngungu pa rin ngayon ni kalat sa sisin mga siyang bat pi bat i David nanta bat ka production team mga ni ka jaka mga niyo bat kumjuro tang mangi ringanget pat kini mapet rumah kini mat lain ka jingkar ko tang kawai pa rin di ban song tho ba tang ka mensim manginyo te di tang katahi bangin syu ay ngo bet la biang nam biang te kung baong ni ka bridge te biang na biang ngim snap ya kata te ringin ay ngo bet you try long kat balong jagat baja la kawan ka jing song siru ay ngo i try kawan jing kemen ru ay ngo i try tang katahi kandiat boleh syukur Dave Pat cái đấy hiểu bởi ông phi baru học bị bắn xoay ngộ
tai goe kat ni ngi long kat ni ngi don kijing em jong ngi kijan ki wangi phong ko ma kan kijing rai ko ong hot ka de kijing ai jong try but Henry kijing ai wa kham krau e ban gini ki ta ka de kijing em na one ban yap na ban ta jong ngi kata ka de kijing ai ko krau tam that's the greatest love bagi ong but sekali ru ma perkhat sha kijing i jong try ba kijing stay jong try lum dau try shau i jang ngi lum dau try sha kan mau ngi man khapor ngenom long ni wangi long ngenom dan hiru kan ni jaka ban song kan ni khapor wangi ni roi kan ni jing roi dei thanks to ngongu sha try ma bau ri kendong ngi ma bangi pet sha perthei ngi yo i bon gi bri gi bas dang ringkat bat ngi ngi bakar ringkat bat ngi gi baya em ringkat bat ngi re mentau bat kem dan shu ngi shu ai ngo bi try ma kadi ko por jong try ta mau try tip iki yo i ke bahaswa yo i ula tip lut ya ke ban sawan ru yo i nomor try ulong tau blay jongi ba umla ban define da ka por ta he dwells outside of time utau du blay jongi bangi sakri re ya ke ru ngi dewe ban shu ai ngo lupa ko makani ke jing roi ko ong sha laka bahane kambahane re hau try tengah tip mau try ulong babah man ka por ni kata ka dewi tang kajing sim jongi ta ngi sim kan ni ta kam da bahara ka long kum ta bun sin ngi knyum na utrai andre utrai pa utip te ki baro tanya katai dan kam ban sus ngongo ban su ai ngo wi utrai na ka por Kami nang keren kami ingakin mau ba isi ong ba. Teng ngila along ngila melen no kapag bingi alam ya ka praise and worship ngila melen no na mabang latip ya ka sequence bakan one shot of praise hadian ka worship and then kanwan ka jing keren and then kanwan ka altar call but mas nang tingin ni kita ka song praise and worship ngila ya adin dian bagila ya song bagila ya ngila create kata ka atmosphere mo hadian nga so ikani ko iro ba nga tip ya kani ko ba kapag bingi song ko ni ngiklam mo chi siya man yali ako ni ngiklam mo chi siya bingi ya pa keren Henry kadi siya ngam tu kadang kata ke jingwan benong banshu yang nya keren no kendia nas ko so ikani ko ba men ngam ke mau show men Friday Monday men last week ay kapal bingi siyang hi akan ka kamera ni siyang but ni dengir record jingrai mo ni wan ni recording jingrai but shopping in good recording shopping in pendap lo iki ngi song ban ngi shazang ban rai kata ka jingrai ka jongi ka kelapan man chakta ka worship session ka bangi song bangi money but teng am ngasko su ikni ko iba teru ibadan kini idang le ka camera ni bar era kini ka jaka but this room ka studio shisha ka long kata ko ka kamera ka ba ngi laban telot kat ka bangi wan hakajing mani ka jongi but ngasko so ikani ko ba ka to kasi ng por bingi shong ni shisha dengil ada ni kamera ba dengil adan bangi nyam ju kwasho ban mi namar ra kadan shisha kata ka presence ka jauh try but kata ka presence ka jauh try kam ka penlong but it's so tangible te kam kwai ngi ban ki shin ban shong pi jaka ban shuai ngo ba ju nam tak e ko ula le te kam di shu ru namar ka banga pang ne ba nga ya nim tak kijing le ne ta kijing tenjo kam di shu ta kata kadi bangi shuai ngo ba ju shisha kadi ka ba dan kadi ka jaka bat ka presence ka jong bat ka buram ka jong ka shu tap ba jing kadi ka jaka ka tu ko singas ko bingi shong bat ngi mani bingi pen kraw bat ompat ki kerteng ting pen kraw ka jing pang jongi ngi pen kraw ka kijing tenjo jongi pen kraw ka jing ka jongi henry pen kraw ki bu ulong but ngakwa si sha bingi ya teng am ngasung ko ba kani ka jing rai ka kamera ka bingi rai mane ning kong hakapor bengi ngiyo kani ka jing rai nakin mau I pasta fe I ba fe bangan jukat mo iba iwan but I send kani ka jing rai but I ong kani rai na la shai but niyo I practice Saturday kani ka jaka
Ai marsen rai am ngasong tho ya kata ka ngasong tho ba kani ka jingrai kam long kom ki pat ki jingrai namar bun sien am ngi kren bet ba kom no utrai udana kani ka chaka hende ngi klat no pat ba ngi ngilong kata ka dwelling place te ka jong bingi ngilong kata ka temple ka ba la thau hi namar ka tien ka jong uru ko ong ba shong kata ka temple ka la thau da khti ki breo hende shong kata ka ibu thau hi mo da khti ka jong bat ngi ngilong kita ki ba la thau hi da khti ka jong nga ka long ka pen place siya da khmat ka jong por bang arwai kani ka jing rai ka kamera am ban ong ba Teng am nga kinau kini ka passage te na ka Bible kani ka verse na ka Bible ka dokhat ka bang ngat yang hajing khang bat nga tiet nga yang hajing khang bat nga tiet teng am ngi ki breu ngi long ngi dan iti jinglong banong dadan nong tiet kamut ngi nong pat pliet hendingin pen ko chai kamera jangi ngin bo bhashwa ngin bo bha ngin pet ba klak khot Henry utrai am ngasong tho ba up rete kata up bangin pen khot Henry ukwa ba bangin pelih but hakini kasi ya phi ki ba pet lada phi dang up ita ilat ba pen khot chai la jong utrai ong khon pliet ngam kwa phi pen khot nya kwa ya phi but daka kamra jong phi ka jabo ru am ngat ba un pen khot lada kilabon ki kenrum kenram hamadan anywhere utrai udana kini ga jaka ban pen khot udana kini ga jaka shu ai la di bo un rong ai bo un le ka kam ka jong ai bo un pen khot but un shat comment bat phi un le comment bat phi ai benginom le ran ban pen I ya ke ka bangingi long shi sha utrai namar teng ngila ban pesang ban pen khot hi hning nginom la ban pen khot hi ta ka jing le ka jongi nginom la ban pen khot hi ta ka jing jabo da ka jing le ka jongi ngi don kam yo u ta ai bu un rung hi sha ka ni ga jaka ai bu un rung happy but wanam pesang ban pen khot hi ai yo u ai la bo u un le ka ta ka kam ai bo u un rung bat un pen khot bat un sailot kita ki aka na phi kani ka bridge jong kata ka jing rai ka ngam kwa ban long kam ra suda Blabo belasak da jing bo bhayo try mission ki jing bakala ki jing duna try to pen bet yang ai ngin rai beng kini sa si sien menginong try pen bet yang ngam kwa ban long kata ka kamera ka basuda ngam kwa ban long kata ka kamera blabo belasan balakut cheba palat hende yo try mission kata ka jing duna ne po janga try to pen bet yang menta ngin rai beng kini nginong try pen bet yang pen bet king try ngam kwa ban long kum kata ka kamera try ngam kwa bangan up bangan pen khut hi henry try ngan play ga donut ka jonga ngan play kata ka jing khang ka donut ka jonga ba me men rung ba me men pen khut ba me men bo try ba try ngat ba da me bo kanam dan show kata ka jing duna po jonga kanam dan show kata ka aka ka ba me men sultan mar me la pen bo try me la bo Nginong sa sisir bangam kwa ban long kani ka kamera suda blabo belasan jisu ngam kwa ban long kamera suda blabo belasan dan jingbu bhayo nai misan ki jing duna trai to penbet menta men sim ba khôn men sim u blay nang ta u trei bên khi bên khôn ha bo jong na wan ni no trai na nga ngam kwa ban long kamera sudah belabu belasan da jing bu bhayo trai mission ki jing duna trai to pen bet menta dai shong u men sim ba khot men sim u blai nang ta u trei pen ki pen khot ha bo jong na wan ni no trai da nga
trai kanika kamrau daki mau basna dakakti jongmi mi thao ya kami ipet pacin panso ko bhanga ipet pacin nga ai ngu chi su tang yami kan ai ngu namar jing le trong mi kan itrai shisha kalong kamon trong mi tingin ai ngu yu kawai hadir kawai ngan nhau không đơn ta ra chốt không là số bắt